ka sorkar kaba ma u u don. Kane ka dei ka jinglong ïaid beit, ka jingïaid hok jong Bah Bol. Um tieng um rieh lada don kino kino ki jingktah ïa ka jaitbynriew ka jong ngi lane kiba ym lah ban pdiang, ma u u mih u wan haduh ha Motphran ban pynlong ïa ba kumta ki jingïalang. Shuh shuh nga kwah ban ong ba Bah Bol u dei ruh u briew uba kiba ïeit kiba thoh ïa u ki ju khot u boss. Ïa u Bah Bol la khot ruh u boss. Ngam tip don na pdeng, don ne em na pdeng jong ngi kiba ngi kwah ban bud ïa ka lynti ïaid jong u boss. Nga te nga kwah shisha ba ngan ïaid kum u boss. Ngam kwah ban kynthoh, ngam kwah ban kynnoh. Wei ruh rangbah u ong ba tuh bun pang bun, ym dei ba sumar tang hapoh Shillong, sumar sha Vellore. U rangbah uba ïatreilang Bah Bol don hadien jong nga, u ju kren ïa ki kyntien. Nga ruh nga kwah ban long u boss, ngam kwah ban tuh bun pang bun lane ban poi shaduh shapoh Vellore lada pang shitom. Tang kawei, kum nongïalam jong ka HYC bad ka HYC baroh kawei, ngi kwah ba ka duwai ka phirat ka jong phi. President u la ong ba lada lap ïa ki dkhot jong ka HYC, ki ïeng ha surok, ki kali masi, ki kali blang, kali muid lane kino kino ki kali, sngewbha pyntip sha ngi, ngin ai ïa kata ka red card napoh ka HYC. Ngi ngim kwah ban don hapoh HYC ban kamai spah ban lum thup, hynrei ngi kwah ba lada don HYC ngin ai kaba bha tam na ka bynta ka ri bad jaitbynriew. Ngim donkam kano kano, ngi donkam tang ka koit ka khiah kaba long ka spah ba ïa nga, ka ïing ka sem jong nga, kata la biang. U Blei ba na jrong u tip kham bha. Bad lada la spah than ruh ngim lah hi ruh ban kit ïa kata ka ïing ka sem, ka building, ki kali, ki paki dulan kiba ngi don. Te ha kane ka por kum chairman nga la tuh shibun kiei kiei. Te hynrei ha kane ka sngi, namar ba ka dei ka sngi kaba ngi plie lane ngi kyntiew nam ïa u motdur jong ba shong ïing jong Bah Bol, ngan poi noh sha kawei pat ka bynta kaba na ka liang jong ka HYC ngi pyrto ba ka ïing jong Bah Bol ka la sei ïa u Bah Bol. Mynta i para jong i Bah Bol i don lang bad ngi hangne, i Kong Hana Lulu Lyngdoh. Nga sngewbha ban khot ïa phi Kong hangne hajrong. Namar ba ïa ka ïing kaba la pynmih ïa u dap shynrang ym dei ban shu kut ban tei mot kumne. Hynrei ngi donkam ïa ka recognition ban ai burom ïa ka ïing ka sem ka jong ki. Te nga kyntu ïa u secretary bad u president kin wan hangne hajrong. General secretary bad president ban wan hangne hajrong ban ai, ban pynkup burom ba kum ka ïing kaba la pynmih ïa une u dap shynrang ha ka pateng ka jong ngi. Bad nga ngeit skhem